Pnar ka long ba nga ïohi ïa ka jingshlur ka jingnang jong u actor bad ar. Mo nga ai khublei kyrpang ïa i Kirat long mo. I ba la lah ban act kum u actor Hindi wei. Ym dei i kup shuh ban long kum actor Khasi jong ngi. Hynrei i la long beit thik kum actor Hindi, ïa ka jinglah jong i bad ka jingshlur jong i, ka jingnang jong i. Nga ïohi ba un sa long uwei u briew ba pawnam hapoh ka ri Khasi jong ngi ïa i Bah Kira Dohtdong, hooid. Te hangne shakhmat nga kyrmen ba na ka liang jong kine ka team jong ki baroh kawei hi, ngam lah ban da jer lut ïa ki baroh. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang na ka bynta jong ki ba kin nang kiew shaphrang ha ki kam act film ki jong ki, khamtam lei ïa phi kum u director ba shna ba pynwandur ïa kane ka film. Ïa ka jinglah jong phi ban pynwandur ïa kane ka film ka long shisha ka nuksa babha na ka bynta kiwei kiwei ruh kiba pyrshang ban shna ïa ka film, namar kine ki sngi jong ngi ki sngi kiba kyrduh kam kyrduh jam, ka long ba phi ai kam ai jam ïa ki khynnah samla jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Khublei shibun, to nang kiew irat ha ki liang baroh. Kaei ka jingmut jong phi Khasi Bangladesh? To i ka para Kira, i Kira. Nga ïohi ïa ka jingïeit jong ki para Khasi. Nga ïohi shisha ïa kata ka jingïeit jong kitu ki Khasi kiba don ha ri Bangladesh. Haba ki lap ïa ki para Khasi jong ngi kiba nangne na Shillong. Haba ngi ïakynduh jingeh hangtei hapoh ri Bangladesh, ki kloi ban lum ban ri ban lang ban sumar ban wanrah ïa i ha i duh ha i ïing ha sem kumto. Nga ïohi ba ka don shisha kata ka jingïeit ka jingïatylli jong ngi ki Khasi na India sha Bangladesh. Phi poi pyrkhat em ba ki don Khasi ha Bangladesh? Em, nga ngam tip. Hynrei mynta don ba phi khot ïa nga sha kane ka nongpeit ïa kane ka film jong phi. Nga ïohi ba ki Khasi jong ngi ki don shibun ha Bangladesh. Bad nga ïohi ruh ïa ka jingïeit ka jong ki, ka don shisha kata ka mynsiem ïeit para Khasi. Ki sem kyrshah ïa ka ma ngi mo, ka kyrshah, kyrshah ka ma ngi. Hooid, hooid, ki kyrshah kumba kyrshah ma ngi, ki riam kumba riam ma ngi, wat la ki don ha ri nongwei ruh, ki kynmaw ïa ka riam tynrai ka jong ngi kum ki Khasi, ka rukom long, ka rukom man, ka rukom kren ruh ki kren beit kumba kren ma ngi hangne hapoh Shillong. Khublei shibun. Tang ngut phi wan, phi wan beit na shnong? Ngi wan na te na shnong, ngi wan saw ngut. Khublei shibun. Ta khublei ïa phi ruh.